Ka Primary Health Center PHC Mauhati kala julong kerukom bakam judan Dr. Manla Kipor kaba mentau senam arhajar arpenriuru hadu san benai ki pajba na ki saupo artli ki snong kila hap banmat ya kajing bomdan yau doktor kabala penlong ki kinong pang ban sya sumar Sheki Hospital bajengai. Namar kate kajing bomdan doktor kala penlong ya ka hinyau trap National Youth Movement HNYM Mauhati Zone rengkat baka HNYM Ribhoi District kalalik banjurip ya ka Mauhati PHC haka arpo pratrik unaitung arhajar arpenriu. Presiden ke HNYM Ribhoi District Usamla Donald Mukti waru Presiden ke HNYM Mauhati Zone Bakti Mukim habakran skila pathai khubor kila kenno bakila yo bun kijing ujor na kipat ba halor ka jing bamdan Dr. MBBS hakate ka PHC nalor bakirang ba snong bakisang bhalang kila dep ban pha bu bun teli kijing tho shikibor badai pen hanrei hadu menta ompat sem ladon kanu ka jing sha skor na kibor badai pen. Kila keno ru bagate ke PHC kam don nongpang bansha sumar namar bomdan doktor bat baro kijing thia ki thli bat penpau ya kijing bitar ki nom ikmat kathain bat ya ka sarkar jella daga ba ong ba hadu menta kimpat sim ya ka senjam ban pen urlong ya kijing don kam jung ki ba khamtam hakabai dei bat ka kwat ka khia halor kani ke HNYM kala dawa daga ba aipor khat sansngi ya ka sarkar banthung da u Dr. MBBS bat kala maham ru balada omdan kanu ka jing pentrai kam hapo kate ka por kan sasyem da ki wei pat ki senjam yakhi kanthop ya ka jing le tur sya sketrian rengkat ba ki nong song snong ka Mauhati bandawa yala ka hok pa jongka Mauhati sun jongka HNYM iwan ban juri di kanik hostel nama taba nilayo ek kemping jongki pajba jongki snong haki sau po ateli kajing insat jong kanik PSC nagam ta kini kisnong tingilayo ek kemping jong pajba kaba harukom kamu kaba kisem jing nagam ta jong kanik PSC tenre nagalang jongi ngikwa penyetrelang baru pajba rengkat pat kanik PSC tenre kaba ngisem jing nagam ta jong doktor kawai kalong kabanong kong kum UMBS kum doktor ubamdon ban insat nakabanta kawai de baki kot kislam nakabanta jong kinong pang ru hakaju kupor kamot kabaat kalong ba nakalyang u doktor kum u doktor beniat ru umdon kamot bas ngolongo ban ba na kan ni kajaka na kan ni PSC kat kan ni kajing janjar nakabanta jong kita kamot kaba ngisa long kan ni PSC ka sya ban yo yaki san parte kaba nakawai syakawai kabot ngamnom tip ba kini kinong kitam kum kini ki officer ki ba ya kendu ya kanika kajing trejong ki hani hapo office kaba yade berpai ba kalong ba hadu katno kata ka problem kaba ki ya kendu kaba kiyo no ya ka sanfar ba nagalang ka sarkar kalayo ya kata kaban say no ikta gibri kum ki yaki ban ai kata ka sanfar kum u doktor benar kum u doktor bopet bakmi nagamenta ka kot kanang nagamenta ka jingpang tehndai ka bangi solunga tenre hadu kat menta nagalyang ka jongi kum ka Mauhati sun jongka HNYM kamot ngidap da ka jing songkya kaba hakaba upai ba uwan syangi kamot habawan syangi nagalyang jongi ki NGO kamot ka bangim namla lai kamot ngim namla kamnam syong hangi kaba ngin bangitnya ngin yakran ya kita ki doktor banwanra ndrei ngi susim ya kanika ka bangi kenmau bat hakapor jong kini ki MDC ki MLE long ki wan sesnong syathau jonga jong ki ong ba jit yanga kum unong yalam ude unong ngan kit ngan ba ya kajing janja hapo asnong thau khamtam wat ka kon haka konsensi pro kowe tenre nadu benai ba hadu kan mentang ngimyo ya kita ki doktor kini ki MDC ki MLA shano te kilai long ki ya phelang bar kita ki doktor auta UMLA umnom don shu hak ta jaka ban pe ban kami utau MDC ya pe ya kami tabale pi ai kan ka jing kular nam ta jong pai ba ha fi wan si snong sa ban kit ya ka jing janjar jong pi ngasim ya kecing kitli ki ong te tenre hagani ko por kamot ba nakalyang jong ka sarkar ka sa belaga jong nakalyang jong ki snong ki thau nakalyang jong pai ba bama ing ta kicing kamot ngisa la ka jong
hadu kat menta nadu banai baat phimudur menta kita kipai ba shanokin pet shanokin libu igin kicing kicing janja kamot kaba teng kaba haka sau po atali kini ki snow nakalyang jong ka kaba inshat kani ka PSC kalong ba teng kiwan na kejaka kaba cengai kama kirisa ka kali kiwan na hani kamot poi hani mto doktor kaya ka bendia takamot haba nane kejaka kinle banlibu ni sha ka ka hostal nane omyo ya kajing pensisa don insha takamot ngilong bi nila long kale hapdeng kajing perkhat hapdeng kajing don tena kata daw long bahagan ke por nakalyang ko jonga long nakalyang ko sarkar hadu kat ni ka ba phim khansu na banta jongi kamut ba subu menta long ba nakalyang jongi kaseng komat nginle ai no nakabanta jong kan ka PSC ngi suang ba sikintin ngi susim artli kamut ba nakalyang ko sarkar kamut ba mentalai singi sau singi kamu kaba nakalyang jong fi smosen ai lem nakabanta ka ting kapat ni ngim ong tang nakabanta ka jong ka sarkar yola se kita ki doktor ro yola se haba kidon ka order haba ai order ka sarkar ban pha wan shani sapo PSC mahati yola se fi kendu fi yo i ka jing trim fi ya kendu bar upai ba phim sotanat ya kata kajing sotanat jong fi kamot nga ong ya fi nakalyang jong unu doktor wan hang ne hapo PSC jongi kabangin niya trelang te nakalyang ko jonga long nakalyang jongi ngi chubo ba dakadat lan namar ba katkum ka report katkum ka issue jong pai ba long ba nakalyang jongi ngim la ban sngap lada tang kabang issue ong ba lada kane ka PSC ngim nom yo doktor baro hadu kat menta nakalyang jongi ngin le kom no pai ba ki ong khang tala no ma phi kiseng baik kena kejing juba upai ba tak pasuk tehnrei kabangin le ya kata kaba upai ba uong ba khang tala no ya kani ke PC hendrei ngi ha perkhat kini ki ofisa kini ki nong trei bat utau pai ba ki bakha ki bopun kamu ki kajing jong ki kadon ngilap nakabenta jong kutu kowe kabang isem jing kamot ngiyo nakatai ro kabadon jing te nakalyang jongi lada ka sarkar kam patiaw kam sngausen kam sngolem nakabenta jong kani ka jing o jing nam jong pai ba jong kini kinong tre kam dai tang upai ba jenja kini ki staff kini ki office ki batre hanir kamu ki jenjar bapi tena kata ka daulong ba nakalyang jongi lada ka sarkar kam patiaw ya kani ka jing long kam patiaw ya kani ka ba ngingi ajing mot nakalyang ka sarkar ka ba kan snap nakabenta kani ka jing ajing mot jongi ubobon balang uduk usha kamot kaba long nakalyang jongi ngin ya sakmat hakata ka jing ya jongi sakmat kalong ba nginjit ya ka jing tarwa jong pai ba nginjit ya kata kaban khang talano mo nginjit ya kata kaba ngin ra plakat sapo sekretariat mo kamu nginjit hab dang jong kata namar bakini bar khoi ka jing ajing mot ka de jong pai ba tehnrei ka kamdai ka ba mangingi wan hani menta kamu ngin sutang ban chupan sngau nakabenta ka report nakabenta ka jing takhu bat nakajing kendu jong pai ba iwan hani ban pen sngau nakalyang ka jong ki soka khamtam UMLA jongi ubadan ha ka sarkar sngau lem nakabenta jong kani kabangim ya don daw bat phi nakano ka daw ka ba nakalyang jong kiro ba sinong kila persyang ban ai ka jing tho jing tan nakalyang jong phi ka ba phinle sitom phintre sitom ngim ong ba ya kata kaban tre sitom tang kini ki pai ba kajing sitom kadon hapdeng kajongi banwan ra ya kata kya kasion jong pai ba kamu kadon kajing kajing jenjar tang balong ba kajing kerpat jongi kalong ba sim shwa na kabanta kanang kasyat kabade jong pai ba i no shwa ya kita ki berkhat khamtam ngin yo ya kabaw hatam na kabanta ladang hidup isa ngiyo ya kabaw hatam deng jong kata tenakalyang jonga kum presiden jong kason kamot nga don tangkat pa heban ajingon nakabenta jong kabayade bat kani ka PSC